Ka National People's Party Farmers Front Meghalaya State Unit haka arkuletrip yoyong arjar arpusan lalu mi gejinglang bagi nongrep penekran hilor kimat bagi jingek bagi nongrep bagi jelak ya kendo. Ya kene gejinglang lelam duba HM Shangpliang u chairman bat uba Eugene Star Kurkalang kumu general secretary. Habakran higelak patai kubor uba HM Shangpliang uli itu bahakani gejinglang daraj man ipet sengau lo gejing don kam ban kentio no ekador jung sensar ban kumjo ban kentio gejing shim kilo ka sorkar kabalong tang praspa kilo. Layo ru banekran halor ka CM Assure Scheme ka bahado menta bun kinong rep kimpat sengutho. Uba HM Shangpliang uli itu ru baga Farmers Front jong ke NPP gan bu ru gejing ketpat ke sorkar bagan shim kia ban wengi gejing akabedai bat ka jing yap tram kitenrai jong ki dengkwai hekeleng karikasi jentia. Nalur kanik le keren ru halor gejing suki gejing le registration ni kidong rep. Hakaba hadu menta na kasan hajar hendrus pasan penyungut kebeladap register dan tang saw hajar tam kibli ujung mentoy nagi skim sorkar. Uli itu ru bahagani kesini lasa miki appointment letter bantong ya ki district president ke NPP Farmers Front ki bantau ya ke district committee haman lagi blok. Kenang mengelong ke jingerap iki nongrep. Halor kesebok dawai uba Eugene Star Kurkalang general secretary ula pentip banak jing shimkia sorkar jelak kumba sanspa metric ton ke dawai sebok kalapoi hagu hati chen ke mikofet kan sawan rano ke jela Meghalaya baniok ban penpoi skinong dia kibeliok jing itu nak sorkar nambakin laban ai syakinong rap. Bangingin ra ya kani siya ka sorkar bangin ay ka jingmot sa ka sorkar ba dang dehi bandang penkiu ya ka kilo naka praspa sanek bat kumjo ya ka dor ru dala de dang de ban penkiu sakawai de kalong ha ka jing suki ban register ya ki nongrep bonsen dako buram ya ka department joka agriculture ki officer ki simpor ban lej ban pendep ya ka kam ban inquiry lane ban pendep ya ka inspection lane ban pendep ya ka registration te hoy ni sutu ba kiradan kita ki nong trei syate hapo ka grassroots ki ba yarap ban le ya kani ka kam ban penpoi ya ki kerteng ban register online ndrei wat kita ro ki ong hangi kita ki volunteers ki ba yarap ki ong bangi ngimpat pay pambha halor kani ka scheme te kumlong in le patai sekinong rep te namar kata kadal nakaliang ka department ni kentu bakadang dehi ban pendon kam kambon ya ka awareness campaign nang ba kini kinong rep jongi kinang yo ya kata ka jingtip halor kani ka scheme CM Assure o kumangingi tip ba ladon kumba san hajar ngerius pa sanpo nyungut ki farmer ki bala register hadu mentah hadu kani kadang de hadu arpoi tarik bulan April kani ka information ka banga ngayo kade na u district horticulture officer andrei kumbang page mga da na pedeng kini ki san hajar ngerius pa tam tang saw hajar sispa kidei ki bala approve katamut ki bala layo ya ka sanction but ya ka pisa kumbala pelaj na ka sorkar kadon hamni khmat jonga kadai sanklor prapo arla te ni don kam bangi nang pentrei borba ya kan ke scheme ban penkot ya ka jingerap syakine kinong rep jongi haka jo por ka CM Assure ka badai ya kinong rep kwai kadai ru ka scheme ka ba don kam hakum kani ka por namar ka jingyap tram jong kwai ka balalong sa bapalan menta ka jingyap tram kala por keleng sodong idon i president na ka West Khasi Hills iong wat menchua kam patjudan re menta kala por sa ka thai South West Khasi Hills bat West Khasi Hills kumjo idon kam na kalian ka sarkar bahkan pha ya ka jingyap marmar ban senreit dawai lane ban le kano ban te lakam ya kani kajing por jong kani kajing pang yap tram jong ki kwai oi ka CM Assure ka don ndrei ka long hi ka kajing rap ka ba sulong tang ka long temporary ndrei ka ba permanent solution ka dei bangi dei bangin ai ya ki dawai ki ba paka ki dawai ki ba biang ban pen im ya ini ki tenrai kwai jongi
ka penpau ba ka seng jungi na ka Farmers Front ngilai rai bangin ya tre borba ya benta ka jingba ka jingmet jong kinong rep jungi te lumba kini ki presiden ki bangi ngilai yo bantung matasi kin form de ka district committee anda kilip hai te kata ka district committee ngila aipor iki bakin pendep apo sibenai but ngila aipor de ya ka district ba kan form ya ka block committee man ka konstitusi kan don ka block kata ka block committee andon ngila aipor iki apo lai benai ban pendep te kani ka proses ban complete ya ka organization kala ya chat nang ni sakmat ka organization jong ka party ka organization jong ka NPP Farmers Front nang ni sakmat kan ya chat no kanang ba ondang ilayo ya kita ki members lan ki nong kit kam ha district level ha block level nang da sakmat in sa persyang ba ngin penpoi ki jingirap ngin penpoi ke jingkersian ngin penpoi de ya ka jing pentip lan ya ka awareness ya benta ki nong rep jongi